Kajanmit kabasok kabakamani phi bara ngengu yo belai wat hapadeng ki ai bara ki bangi mat hakni ka slaju ni ka perthai ki eryong ki bangi kundo handai ngengu yo belai pat udang don rungkat pat ni ke keti ki jing isnei ke keti ki jing i pat ke keti ke jing yarap kadang yai keneri ni hado mentah ni pedang Sngewbha phi bara sha ka IAROH youth program ngai khulai phi pa phi palai ka por ka bakodor jong phi ban sngap bat ban pe ikani ka program ngai scam pa phin mat shisha ika jingkyrkhu lamba kani ka program hagni ka por hashwa bangin yo sngew bat ban yo i ya kinong shi banta para to ngin lai lang ha ka jing duai bangin pen kantang ini ka por o belai unyai hashwa yangi to ngin duai ko khpa jungyo baha baneng ni ai ngo yeme konrat da kapta ka jing i pat ka jing isnei jame bangin la ban pelong ya kani ka program kini ke boro kim dai ka jing start briu da ka jing la briu jungi indri ki dai ka jing lam play jame pada alam ngi wei try keren atrai ka ikul medan ban keren hangi lama kani ka program pat try alam ini pan kentang ini kapor bagi ini kapan kada makrata ngujisu amen kublai shubuan bahaswa ya kejeng ai bentalim kejong pi yangi iwai pe iwai banyo banyaro yo traling bakani ke youth program kamtam ngin ai ngu yo utrai ya kejeng yalam nanti kejong u yangi kat hadu kani kapor ba klemat ke bamenta de hakani kapor ngin ya chaprang ha kejeng shakri kejong yo utrai da ka bangin yo smo shwa ya kejeng rai solo na i Robin Star lalu hadian kata ngin yo smo ya ka khubor lingkon na i pasalang ring klem nang ta buat saka group song na ka youth of faith hadian kani ngin yo sngo sa ka instrumental na i winterbon chalam but buat saka jingrai solo na i rafilin dan hakani ka benta baningkong ngin yo sngo shwa ya kini ki santali ki programs de ngakarpat yang ilang baro ban ay ya kapor ban pelet jengman ayu utrai udan ban keren hangi iwai pe iwai lingba kini ki paralok ki jangi Ngamla ban mudur bat syempang ya jing it ba jong ublei bayu kun marway hangi uai ban pen im ya ka perthei jing it ba phla bat ba mayan blay jing it ba ngam la batay day jing it blay plasil spa nga day jing it blay bla im ya nga day jing
jing i play ngam la shu ban shem ya jing i ba kham khao ya jing i play ka jing i play ti la ka jing im kum yang ban pen im day jing i play blap im yang day jing i play blap khut har yang day jing i play blasis pa yang Beijing it play Blasis pa yang thì hakane kapor ngai kublai pi baro hakakating kapakha balpadan bo chunche sukre suchongi ban ngai ngoro yublai kubalada mikalam bangi baro kisngi kipor kiperlena shiden ban hado minta nyalat banyak pusan ya keketian kajong ublai ban ngai kublai ru ya inong long ya kane ka program lamba kane ka channel tanya scam ublai unyai don lengkan berpi ha ka jing im jong pi berun kesni kamtam ha ka jing shikri ka jong pi ya ublai te ha shwangin paino shik ten jong blai tungin lenem shwa ka jing dwai sa te sing ko pa jong ma meneng Yuan hakawai kejumi hakijin duai Bame da dore kalam bani Parho kisni Kipo kibalalino shidin Ban hado minta Numshem na ino ayingi Tangkin dia sengiro Bangis kem milang ublay ubashisya Ban Yuan hakawai kejumi Ban aitino yakane Ka program ka prepare Bamen penggentang Dong kumsi mujuami Ban Totani kan lem apply pentali kicung bucu berkat kicung ni syukur bagi ni ngap hey bangun sem udah penkan hani kum di kon pinya kicung ngam ni kicung dua kicung ni haka keteng ke bakal badan bot Yesu ni dua amen te kam topik na dai penkan haka ni kapor worship tiang ban kwa ban pensyong nong him ya kan ni ka kentin na Matius perlu nong dokot apunai basar penyo hadu penyo periktin ke baong kum ne hapa ujisu boleh ha kalian ke senram jung kilaya bo dia ha kemiru ka sing kemi ki palo ka bakrau kalami ha kaduriau kan ban thlem ya kata kalian lagi cingkat paling hendai ususu boleh dia di haba kesimba juu kita buat hau kelaya kristiu juu dia ko kandra topin im yangi yang siap ususu ulai haki balai bapilang ke basyapti pika berit cingi anda kumta uliki ulasan ya kalaya banyak kaduriru te kalalong kabaca jaya kita kipriu te kilakendet kia oba kumnu une ba kilero bat kadoreu ki kongo yu ha kating em jongi kong kipriu nidal shipun kiting le ha kating em nimdai ba shiptiu kumba kisunja jong jisu ki shiptiu hakata kapor nama ke eriyong ban kaduriyo kilat palun handai ujisu ulai kai kisentan banong kuslai ban hakata ka jong kata kasing kuslai kidai bandan kajingi kapakem hakating ke jong uslai ban hakating semua jong yei
uwe pe uwe habangi kandu yaki ayong cho katin ila ban shinya nyomat yakatin sai katin i cho play room katin smart care cho ni ladang ni wat ni tisu ladang ni ngen ladang ni shinya taka danu karo kim dai ban ship tin yanu khantam ha kini kasi kabamta Yisham shupon kitinge handai ngimdai maship tem yakita kai baro idai pandan kating shinya idai pandan kating kam hau kisu ubala ban ai kating su ubala ban penja yakita kating shaptem chungi baro ni kum ki khol kistan idai ban dan kata kating ni ba kating i ba kating shinya hadu sukres ban ni kum ki samla nim dai ban talab ha kating shikri ni dai ban klan ha kating shikri yok dry bo play chungi ni dai ban dan kata kating i ni dai ban klan ni la dai ha kating IAROH ha kating shikri yok dry bo du so chungi Yangi pem or blay bomb to ino yangi ban ni kloy ban wat yek samla ki balajano ki bom itu yo blay ban ni khot Sngewbha yeki bakiro bakini mat yeki jingkyrkhu ki jo blay yangi kem or blay bom to ino yangi kem kani kakentian kani kashos message kalong kabala kerku yang ni baro handai lalong kabalum ko ro ngi skam ka ai yang ni keting slang ka to kani to blay keting su kunai kerku ban undan ka lem mapi kinong pek pat kinong sel ya kani ka shon stage ngi skam blay undan ka mapi ya baro khantam bagila bashikri ya lengba kijing IAROH ba kijing dan pendan buram ni utri bono penim chini uji sukri lengba Malaysia ya kekian keju lengba kicandal ki pape ini kem zai jingkyrkhu ya kene ka kupol rengkot ka benta ka puro ko jongo aben Kilam shajing thala dang step kilong bai gaben Sngewbha haba umat kijang hang tab lengakin mau bun sin ngalek Yala unang thang Samla đơn yang uyen skem La day ban sa marway Hapren jing sha bangan Uteng buram yublay Kering alai lo You blay ngam ju ai nu Ki jing Sngewbha prathe
sin hakmat ngabu si jam kikjat jonga kilam sha jing thala dang step kilo bai ngaben Sngewbha haba umat kijam hang tab lenyakin mau pun sin galek lek yala urang thao ko hin paran jonga ni emaskin Hashwangin bu in pai no na jing thala ba jing lên ca maski ai ti no ya la di long buk sa sha ki pri
a time you feel so much in me, I am living proof that although my darkest hour had come, your light could still shine through. Though at times it's just enough to cast a shadow on the wall, well, I am grateful that you shine a light on me at all. Who am I that you would love me so gently? Who am I that you would recognize my name? Lord, who am I that you would speak to me so softly? Conversation with the love most high. Who am I? Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found, was blind, but now I see. And the more I sing that sweet old song, the more I understand that I do not comprehend this love that's coming from your hand. Who am I that you would love me so gently? Who am I that you would recognize my name? Lord, who am I that you would speak to me so softly? Conversation with the love most high. Who am I? Grace, grace, God's great grace, grace that will pardon and cleanse within. Grace, grace, God's great grace, grace that is greater than all my sins. Who am I that you would love me so gently? Who am I that you would recognize my name? Lord, who am I that you would speak to me so softly? Conversation with the love most high. Who am I? Lord, who am I? Who am I? Who am I? Kumle shuboye pi baro pile eki bakrau naka benta utrai kalong ke jingkyrkhu yang ni ki basngap bat sha skor bat kumjuru ya pi khamtam ublei unange kyrkhu ya pi baro ba phenang kiu shaprang ha ka jinglong jing emba kinjamin siam kum ki khun jong ublei bat banang yai pin saprang ya ka jingkrau jong utrai na ka por shakapor tungin ai por ban sngap shushu se kini kiwe pat ki program kabalong ka testimony na iwanri shisha nongrang nang takan buat sa ka jingrai trayu na iwam let day I mayaling do maulong lambat ki paralog jong I hadin kani buat sa ka musical drama na illuminary chat bat ki paralog buat sa ka jingrai solo na I Dr. Glory Swear bat ninyo asngo sa ka instrumental na irap bor lingdo ng light. Kanong hadap daga jingkaman ka baklaw ya ka bangan yo kung kanikalat bangan share emba ka testimony ka jonga ka kartang ka jonga ka day one shisha nong rang masyong masa
mau kara West Kasian balakai nga hayeng Kristen bat nadu dang red imei ijuika nga ban puli kaktian ka jongblei ban wai bat ban lech ka jing sing hari ha ka jing long khna ka jong ngam pat la bas ngo thu ka no ka jing khang ka jing ie ka jong u Jesu bat ka ban nyat ki por ki sni da ka jing yalam ka jong imei bat kum churu da ka jing ie da ka jing dang kat ka jong blei bat limba ka Bible kejungan jengari Bible haus nem arajan kiu ngalayo ban priang yu Jesu kum unang pen im haga jing im kejonga ka banang nyat ki por ki sni ke jing e ke jing le ilawan haga jing im kejonga bat kum ka yin ni mat ya ka jing pang ka bawan ha imei i jongi arsnem emma ban ne ing ila shuthia aka jing thia ka ba kum ka ta kum ka khna nga sudu jing karnan bat kum juru bat ki para ki badang red Henry da ka jing e da ka jing sumar ka jong blai wa lang mat ya ka jing e ka jing le kum ka yin ka sam ringkan ka jing duk ka jing kardu Henry blai shubla ino ya ka jing ka jong ni kum ka yin ka sam bat hadian imei ila yo pat ya ka mat ka bakot ka bakia da ka jing e ka jing sumar ka jong blai de andai nei la yo ya mat ka bakot ka bakia kanu dap da ka jing ka men ka bakrau ni duai ublei na madai na ka jing e ka jing da ring kat ka jong e de kan bananya ki por ki sni haus nam mangile e class 10 ngalamat ya ka jing pang ka jing shitam ka jing tu jing karmen ha ka jing ga jonga namarwa ngadan hapdeng ka jing pang ka jing shitam ring kan pan ka exam ga jonga exam final jong class 10 kan ni tap tin ka jing read nan sim ka jonga ka jing slow si ka jonga yo le se ngan do ban tho lem ka final exam handi nga tu wai yo blei ba la da long ka man ka jong minga kwa ban tho lem ka ni exam ring kat ke jing pang ga jing shitam ngaduai pat ngai kum juru ublei la ainat yanga bangala ban tho ma ka exam class 10 ten doi kat banang nga ki por ki sing ga jing im ga jonga ki jing e ka jing le ki wana ga jing im ga jonga kat nganang hajan ublei pat na du wala nga mat ya ka jing e ka jing le ngadu ai ublei ba ai ka por bangam de bangan sakut ka bakum kani ai bangan ya ai ka jing shakri ka bakham ha sho ublei kan bang ya ki por ki si kan haga jing im ga jonga mat le ma ka jing pang ga jing shitam ma ga jing im ga jonga nam chutan ni ka mat ka bakot ka bakia ande ka man na ma ublei shum la ino ya ka jing im ga jonga ande bun sin haga jing im ga jonga won ka ta ka jing kot lam ka jing im ga jonga ande na tu wai ublei shum la ino yini pat kum cho ro ngawan ra ro ki ada don kini ki palo ki shakri ki bamar ni ka jing e ka jing le ka jing kot lat ka jing im ka jong pi ani tu khai pi shu ublei pun sin ha ka jing im ka jing kum ki bring la snu kot lat no Henry tungin pai shu ublei dang dan kalan dengan it kam tang ki de kentin ki ba na yo pan ya share dan bakan testimony yo ublei unang dan ringkan entah ke buram ka jong ublei amen.
something like no other reaches to me. You are my hope, hope like no other, hope like no other reaches to me. In the fullness of your grace, in the power of your name, you lift me up, you lift me up. Let's sing. I'm feeling love stronger than mountains, deeper than oceans, reaches to me. In the fullness of your grace, in the fullness of your grace, in the power of your name, you lift me up, you lift me up. In the fullness of your grace, in the power of your name, you lift me up, you lift me up. Your love, oh Lord, reaches to the heavens. Jing im man la kasi pindong jing kular ban pulik tin ubay baduay jar jar nan kershon jing mani banang ubay ban shim ya la benta datu ban shakri iaki way palensin gan walang syutway
kublai shibuye pi baro ya ka jing pin bana ka jong pi ya ka jing krau ka jing iet ka jong ublai hangi kat nu kalong ka jingkyrkhu yang ni baro ki bas ngap bat sha squar bat kamtam ya pi ru to ublai onang ye kyrkhu ya pi baro ba penang ye kyo shaprang ha ka jinglong jing embaken jaman siam kum ki khuan ublai bat banang ye pin sapriang ye ka jing krau jong utrai na kapor shakapor ngidon satangkat tu kat ni program ki padang sa kita kilong kajing rai group song na ikamilia nong klau bat ki paralog buat saka short play na ki amazing group hadian kata ngi sayo sngo saya kajing rai solo na imela lingdo maulong bat ngin sayo saya ka choreography na i Bernardine la perna lingdo maunai lembat ki paralog tu ngin iPad kapor ban snap bat ban pet yakini ki program Laban mudur bercempa Ya jing it bajong ublay Bayu kon maway Hangi uay Man pin im ya ka birthday Jing it ba pala bat pamayan play Jing it ba Daydream it play blop in yanga Daydream it play blop in chord paryanga Daydream it play Daydream it play Jing it ba jalil kat kiduria Jing it ba kodor shisha Jing it lapin ba halor ding pna Bau siu ya kakuna Jing it ba ngam la shuk ban klet Nadu bau pen im yanga Daydream it play Lasiu spa yanga Daydream it play blop in yanga Daydream it play blop in chord paryanga Daydream it play Daydream it play Ngam la shu ban shem ya ka jing it bakam crow ya jing it play Kajing it like tea like a jingin Kum yang ngapan pin im ay Daydream it play blop in yanga Daydream it play blop in chord paryanga Daydream it play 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 Rasil spanya Kajing itu kanash pang unang samareo pang balashim na gospel jong Lukas kalnang kabash pang kadkhot ka balai pang hadu life nyo ujisu ulaya thu wat ula ong dan uwe ubri ubala let hiam na Jerusalem shi Jericho wat ula ha bapring kinong tu ki bahaba kila pening khut ya u bar kila sho ya u kila let no kila i no ya u kum uwaya Dia kalau jaring kar lu hak tak po lawannya uwe uling do nak tak jaka
ban bola yu i u bola yat ker na u ani ui ni brio bola tiak ling tar kum ni bola tu iksna ba ni ani ngati u brio bah ngati ngam kata ya u menyerap ya uru kata ti ke mamla menang ti ke terkejut ke pula laut jaring kan lautnya suwei ujat lebih nak terkejut bola poi ke terkejut bola i u la yat ger u syaru lenti ui ni brio ajayu kum ni la bu at iman la tiak kum ni ani kesnam isir kai lepet ya te ika para jiu hi taba menyerap ya uru aslam sakaja seng babli sim ya beli dia takut ke pol awalnya coba yuk kenja sama dia pada boleh iya lapo ya janjang layo konco lawan janjang la Spanya ke jenjang senang ke jung la the ki punya kawan ani ba jayu pi kumne na la show pi kan ni ni pentas tasna itu ke jenjang senang ke jung di dah ni ko di ba di ya jangan nyelam na pi sen masa punya jing sumar ya ani beli jayu ba kumne beli kan ni pentiap tai ni jayu kan ni senam isir beli jayu ni mana basho ben kan ni tekan ngalu shu nanti kalau balik jalan untuk surah jayu sumari beli sumari toh tangan sumari dia kabala syai wa usalidna wala sayno atinka bola ahaw trayeng masa bola on to sumari pakai ike iru ka man pulutam nga anda wan phai pan man siu pa jami sumari nakini kilaingon uno memot balong para majan ya utau balahap yang kita kinong tu ti ulaong uta ubale isin ay kinya kujisu na markata ulaong ho kelet tule meru kumju
You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. Rise, my soul will rest in your embrace, for I am yours, and you are my soul will rest in your embrace. I am yours, and you
dia kumju ipi lang barok kublai shibuan ya ki ba pi pilale kalong ki ka bakrau but kanu tam utran smut tanat ipi kalong ka jingkyrkhu yang ki ba ngap but basha skor but kumju ru ya pi khamtam ublai unang ye kyrkhu ya pi barok ba penang ye kyo shaprang ha ka jinglong man siam bakan but kum kun jong ublai banang ye pen sapriang ye ka jingkrau jong utrai na kapor shakapor dia hagani kapor ni Sngewbhan aingu ya utrai bangilala ban pendeplet ya paro ki program do ublai na ye kyrkhu ya pi ki ba shimman tabaro bat kumjuru yangi paro ki ba pet bat sha skor ye ka jing hikai utrai ling ba kani ka youth program de nga IT pat ya kapor ka badang sa hai hachwa ki paralok be I changa ngila poi shika bakot kani ka program jangi ngangi scam bangi mat shishai ka jingkyrkhu nagani ka program bat na kito ki item ki bapher tu belai un kyrkhu yepi bat khamtam mi kinong shimban tabara belai unang aibor ki bat nang yai pendon kami ki hagisap ki bola ai ki pakinang la ban sakhi bat ban sapriang ki gospel jong Jesus Christ shakaleng kene ka prathai belai un kyrkhu ki bat ika yeng sam jki belai un kyrkhu ngi lang para bat unang ri unang sumar ngi bat unang yalam ngi hapadeng gini ki eke para ke bangimat le belai un yai hashwai yangi tu belai ke jung sup undor kat bat ngi belai nem takaburam jong amen ngin saya sempat hakan next program